kubor baman kesngi awan lam shipi da undang ya lam news ki market jong ka Shillong Municipal Board mano banyo jingmentoy halor kani ka benta laslam ngalakwa ban klan halor kani ka phang menta ngakwa ban klan khendiat na unong yalam ka jingte jong ka Shillong Municipal Board yak complex market hapolo barkiwe ki jaka mano banyo jingmentoy habang apet yak market complex jong ka municipal ki dukan babon de ki jong ki dikha sudah ki khasi ki don tang katto kande kataru tang ki dukan ki baret hanrei ki bahe layo lut daw dekhar kham tam hakandai lat nakaliang jonga kum urishmet ngan satho kasti shu chief officer bat show minister jong kamuda bandawa na ka municipal ban ailat shwa ye ki trai muluk ki parakasi ban shong dukan hakini complex kawai pan ka municipal kadai ban pej bania bat ban pentikna bagita ki bashimwa ye ki dukan na ka municipal kadai ban shong hi namar bonsen don ki bashimwa na ka municipal hakador ka batat hanrei ki aiwai pateng pat kala hakiwei pat da hakador ka bakham he ka municipal kamdei ban alat kumta ki bom shong shu haki dukan kadai ban IT no ha ka municipal bat bakan municipal kadai ban pelait no shwe ka municipal kamdei ban ailesen khai klumar ya ki banabar ban shong haki dukan lani ban shong hamadan haupod usam jong kamuda dei ban ailat shua ya ki breula jong ki parakasi ki balong ki trai muluk ki trai jaka hapo jong kabri uhnyotrap banyo ya ki kubor baman kesngi sumha ban subscribe ya ka channel undang ya lam news kumle shibu